Kejon Action Committee jong hima so yong mentakasi ka pratrik orang araja arabsa hopok ka jingalam jong ba polling stand Shabong. Ubri chairman ka JSC kelia kendu yo deputy CM ka KCDC uba batru ya ka ilaka uba PNCM madawa badi penihar khatno yo lungdo jong hima uba champang thaba. Nakalang jong chairman ula dawa badi ban wengno yo na ka khat kumulungdo namar ka jingle donbo jong yo ka hima man nakalang jong ka hima kala dawa badi ban pelongno ya ka election ban jiet thama yo lungdo ba pura jong ka hima. Susu nak kelang ke JSC kelam ham jeruk berada ke council ke pendek ya uju ulung do kamat se belum yo pai ba ban persyak bat wat ada bantur cek HDC ru kapo ka sabatai laban rap chairman. Nak liang jongi kum ka joint action committee ikut ke jar masoyong mentang sengi lawan ban kenduk yo ba pensengan ban budin lor ka jing dawa jongi kum JSC kabalane la selam kene ke jing dawa jong JSC kedai kabala sedang lu sanjar kendai ter du JSC ko menta ka ba nak liang ke JSC i ya dawa kita ka jing dawa ka bang kwan ban kamau kolong ba halor ke jing dawa ban wengno yo ba sampang thapa nak ka khet leadership dan masoyong kum ba kolong hadin baka jing dawa bar ka jing persa ka bajur ni kun ge ja jong ka hima soyong hapo ka jing yalam jong ka JSC nilai bi pai ba haus na mar hajar RQR ambaklah baik ba kita kisnam nilai bi pai ba bat nang yang sosial kelas suspend yo hak atari Desember terus na marjan wa ti hadin ba suspend yo ba semang thaba nang yang sosial kelas thung yo ba si polok monitor bat kumba kalong mentapat nang yang sosial ka thung yo ba bidion lendo thaba kum akti lendo jong hima soyong ti ke bangi kwa nang yang jongi ngi kwa ba nang la hum do nang yang sosial kedeban weng no yo ba sempang thaba nang khet jong hima nang khet lendo sip jong hima soyong hadin ba suspend yo ba sempang thaba nang yang security jong kan sosial kala pha sa inquiry officer ban baru inquiry ti hadin beladap inquiry ngi jing tip ba nang yang ka inquiry officer la pha ya ka inquiry report caka security jong sosial ti ke bangi ya kan menta baru deputy CM kolong ba ngilai kali atau la dep ban pulen em tu ka inquiry report nang yang deputy CM uang ba umpat dep ban pulai report ke bangi kwa nang yang jungi kolong ba di ban perstat no ban kloi no ban pulai report bat lada don ki norim ke bas kam nang yang jungi ngalap ba don ki sya ka norim bas kam de ban weng no season don ya ka khat leadership ne bas pang thaba na ki masoyo ngilai kan da ka basai ba ngi pan kopi lang yang tu inquiry report markum ka JSC du mensua ngilai complain te la kan dong ngi kwa ban yo kopi ya ka report tenel yang i deputy CM bila kular yang i basai kopi yo ta report ko ipat ka banta ka bangi kran habai dei ka kendu jongi banta kolong ba lada yau ba sempang la ban weng no nak khet jong leadership ngi dawa yang sosial ba la kan dong ka dei ban pelong nak election ka patmai ban yo jit yo lengdo papura ngai i ba haka jing thung ye kini administrator ka jing thung ni acting lengdo ngi ban kalong ka jing pentron ni sejak kadar po himas ayong kamuan ra ya ka jing ban phan ma balai nomor ba ngi maki kumki acting lane kum administrator kuna ban solve ya ta jing ka ba kumki khun ke hajar himas ayong ngi kendu nak ta daw long ngi kwa i ka JC ka ba ngi kwa kalong ba la kum no dei ban kloi no ya kan ka kam ban thung ane ban betha ba kan don da election ka ba thamai khanang ba ngi yo election yo lengdo papura la dangi pet ya ka statement jong u ba sampang thaba ha bai dei bat ka inquiry kamdon lenti su ya kan sosial bahkan penek yo ba sampang mar ke ka bang yu i ku labun ki kendon ba pen khen ha bai dei ba ka pisa pilan lele nuksa kum exercise kata long nuksa tingi we exercise ke ba sampang thaba u ong ba ka exercise ka hapo ki hima ka bi arpoi hajar sisna te hendai ke ka bang ilap nak liang jongi ka ba tangga bang ilap ngiru ka poi kum ba silak sa pro ye kelas poja sedap te hang ne ngi suthu ba nang liang ba sampang ulam misuse ya ka pla tengka jong ka hima te skiwi par ki benta ki bangin nang liang jongi ila lap bat ngin sapet pat ka inquiry report ka tho te ndai ban ong ba nang liang susun kan penne yo ba sampang thaba ka su ba nang liang jongi kam ngim na an pden bat lor ta kan urem ba lada nang liang kan susun ka penne yo ba sampang thaba nang liang jongi kum ki noyalam jong aje JSC ikut ke jari mas yong ya ban lens pai ba bat lada don kam pan itu pai ba hang de pol selo kata kan sa batai ka ta kumpa ka JSC na du mensua kai layai dawa ba la kumno de bandon la ka jong ka a po ka hima himas ayong kam don la ka jong ka a habai de ban sa kata
Dek kebangan nang liang ka JSC ngila dawa balok non dari bandon nang jong kada ban yan be ganti kar ban yan be yan ti kun jong sa kada te ngiyo jing tip dang sian ba nang liang ka sungsel kalau daban pas ya bil jong kai mas oyong te ndai ke bang ikran ba di CM menta kalong ba ka jing pas ya ka bil ta ka STMT jong sungsel kam sam la ya jong ganti kata kalong ba nang liang ka hima kala su let's say kala IT kala pa ai ta ka draft bill sa ka district council kelam don ka public consultation na ilang jungi king ba nong song kun khajar nong song jong himas yang ngim jo jing tib ye ke bangi kwa long ba lak no long ban pas ya ka bill jong hiba ni hab kun ki kun ge hajar yang himas yang ban pitlang ke ki ba ki kintin ki perung to long kun balong mentala su pas lendan ni ki kun song ngim tib ke bal tho ong to ka bill te yang mentang ngila yakran ba yau dipti CM bat dipti CM ila kular ban ai kopi hangi to ka bill ka ba ka susah kalau pas ada ngila yo to ka bill dengan sapet ke ka ba kita to ka bill kata ka ba ngi kan mentah hari si Tipin sai na Salman jong ka JC te nak liang ka JC ru ka don tang ka wi kantin ka baong la da don kinu ki menteri la ne ki leng do raj la ne kinu ki bri ki bodang ong ban tang kwa ban pene yo ne uju leng do ban ong ban wan ha ju ka khen te nak liang jong nak liang ka jong ka joint action committee dekat bagi kon hajar ki masa yang kila long ki bala koloi ban mi madan la kalau han sungsel la kalau han honuru ban persya ya kan kam ti la da don ki lung do rai ki badang kwa la ne ki executive jong kan ne hima kum bakal ale don bor ba pas yang ne basnai kan ne ka ak bakal isna dari kum datip da dor hima la susna ki executive dari nak yang jong ing sim don kita ki jingon andre la da don kinu pada bakwa pada ban penne hak ju kan nong rim ya uba sampang do tenak yang sungi ni long la kloi ban mi sakmat ban persya e kane tang katang ko banong bat sakawi ru habide bat kumno kor kum jiet yang kilung do ru tenak yang jong joint action committee ngkat bikon hajar hima nak besai ni keren baik cabaro ngkat baki eksekutif jong ka hima lan ni kita kilung do rai ni sorda lan ni menurut ki badan eksekutif jong ka hima tinggi kwa beda election jong pai ba baik barok yo banjit ulung do ling ba ka jingjet pai ba baik tang kata ko presipon